Ta hai khon dia duwai noh namar ka la pjah la kane ka cha. Ma duwai noh phi pjah la ka cha. Te duwai duwai kan te sa. Chong man dia seng sa. Kong kong, da la ïeit samla phi shibit nga sa leh mynno. Da la ïeit u samla nga, phi ma sa dih chong noh ha siaw haw. Da long hap shong marwei ah. He eh. Sa namar phi dang na rit sa, phi da ïalang samla pat man rei de phi hap dih chong soh men ne. U, subang rei kong kong, te nga phi athot lem rei sa. Ni bot rei ne ïa nga, phi men dang na rit dang hap dih skul de pyndep sha skul ne. Dei ri ne nan nga phi ji ong nga la en kam en jam de, li ïa ri ne. Ta nga ruh la kaba sa, nga ko sama ne. Oh, ka khon ma duh chi se te kawei. Oh, ka dei chi cha le te na rit. Te ki bot te te. Chibit te ka kan wala ang thrang di skul le nga ba dong bji di seng re man ka sngi blei. Fida, utei la ilar, ki dih chong noh phi ha siaw. Ta kong kong da dei utei sa ynjang le dan te. Phi sa ynjang le hanto. Oh, nga chu ïa ngan ym lei phi dei ri phi ta ta. Nga la ei ngan ym lei phi dei ri ta ta. Ap te wat. Kei Fida dih chong noh phi ha siaw. Tawa phi slem re kong kong. Nga slem re, kei chong noh phi ha siaw. Phi ap slem la? Nga la ap chupang la, phi slem tang ïa ka. Ani nga slem namar nga en sa jan chwa ne, namar mudi ong ïa thoh lam step nga en sa te ka kut. Hano kai ta ka chnong bu phi mudi ïa thoh. Phi khlem ïa thoh re de nga. Oh, eh, cha song khlem pat ïa thoh re phi. Chi mudi ïa thoh ha suta chnong Sapliang. U ïa thoh wa u dei tu u ner samla men ïa rwei kwai ar lum ar chi ne. Ta phi ïalam ïalam re ïa nga de. Ani sa chu ïalam hano ïa phi haba chi dih da ka balang sa. Ka mut dih da ka seng samla de, de ïalam ne phi myntoi ri ne. Haba nga dei men ïalam khreh choir sa. Ni sa da ji tension dang ïa phi kata sngi. Ew, dei ri tension long sngew sam dih abar ne long. Tama dih ne, dih hatu hatu ro ni chynrang wa de. En bia re thai ma. Sa en bia ha khlaw lem ne. Man chong pia. Slem re ne to. Ni slem tang dih abar eh. Ha. Kiwa. De phi te bakha phi sa ilbit ïa da. Phi ong da klim kli katai ta ka bru ong hot ju tu ri sngaw. Ka bakha. Phi tot ju tu ong ka mut or nga leh bakha rat phi bat ja pa phi rong phi wan yung kur. Nga charat me en lumar phi tar phi leh ïa thngan ju phi sngaw. Si leh kai bakha. Si kam ka lem noi phi. Ka lem no re long phi da kli pha nga ong wat ju tu ri tadot tari phi tot ju tu de nga da sngaw bang re phi. Ew phi da ai romantic phi sa bu phi pan kli nga ti spa ong nga tu beit. Ew nga sa ai la iwan phi chnong namar ka tang en phi sa ri sa ho. Chnong chnong kai re phi da ai romantic kata ong nga tu beit. Ni ong sukan re na wakhar de akran wa. Phi da masap kan men ong nga leh wakhar sa da mala nan phi. Nga da mala bakna thok re sa nan phi. Ni ban ïa kren ar phi da bakha da ïa per u. Dang mai suk ban kthai amar ïa ban ïa kren ar phi. Sap kari da ong wa ïa thu chi thu re wa. Pisa pisa. Chim na no spa. Wit jo pan let man chwa kan pan re. Chi bakha wa. Sa ka dai ni. He. Oh no. Wat ju thu dan. Sel. Tat ju thu de. Nga slit be ja phi. Nga pha iwan no par ayu. Sel. Di no jai jai be. En bok nga i bot kong kong kata sngi tare de tik na nga ïoh rat ni spa. Be sma thok jin ti bakha chi. Ni pisa da slem tang ye. Tak snan slem re de. Ah, ni nga thaj la sbrong chong bro. Kawei wa ni snan ka be leh nan thap su jung dong ni tak da su be slem. He? Leh nan. Dik um ri eh trai. Ew de sa de tu de. Ei Blom. Selia kai. Nga mut ong lem ne ne. Habu phi ong ruei wa phi kan, ong tem wa phi kan, tang nga ruh nga kwah kan ne. Ta nga mut ong pha i kai ha phi man ong. Man sa man ri lia. Ta lam step wei sngi blei, ta ka mut sa i chaw phi nga sa di aseng lum nga ar phi mo, sa nga kwah ji ne ta ong ïalam ong ruei phi chuk mani. Te kane ka swa ka ong. Lam cha yung mane kwah ji to ong tem nga bad ong. Ïa lam ong roi nga. La chap ne de. Bu nga ju dih seng wari nga kan wari sdang lem no to seng kut lem no. Duwai lem no nga kan wari. Blom. Ma ong dan ne phi chaw chaw re ïa nga lam step sa Blei. Phi dei chaw re ne nga di wan no. Ei swa, to phi ithok ong ïa nga. O phi dang kylli thymmai eh ïa kata. Nga da ïeit re ïa phi nan nga sa ïakynduh ïa phi. O i Blom, sa taman ne tu bu ong ïa phi haw. Phi da la lait por lano lano ruh ong ma sa i kai khnang ne chungchi. Sa ka mei arpa kwah jithuh eh sa ïa phi. Nga ei nga sa ei ri ïa. Lem da man i kai ri ha yung de. La paw bu nga dei rukai ne ka mei phi. Sa ong re rukai mo. O i Blom. Oi. Kata sngi ei nga kwah dih dih chan tu dukan o Mideng. Ani dang shu plie thymmai sa. Ka la buh dukan Mideng phi? Eh, eh, ne. En utu mynshet ruh dei mla da dih pule. Ani ong bang ei phi da ïoh dih bam hai dih kata. Nga kwah dih eh ne hai. Te ka pisa wa nga lai la te bakha mane. Ni bor te bakha mynta de ka dei marwei la chu dih cha be chai bad ar. Ne la kut pisa ïa na ta tu spah. Blom. Phi peit ïa. Blom, seh lia kai da la kren kren nga ong phi dei phai beit te, anan en jubab hate. A phi mon re ïa nga ngan dih wan noh. O, eh swa. Ani kata sngi te nga lap dih dih cha re ïa namar ba nga la kyrkieh mut dih i pynkhuid dam tep arpa ne, hai sa dih cha na uwei sngi. Biang ong. Biang. To phi thok re ong. Phi da thok de nga sbang rat. Nga ngi te rat ïa phi. Nga thok re. Ïa ta. Hai. Na. O, eh, phi, kana ri de phi khut rat. Nga khut ne. Fida. Eh, Fida. Oi. Lena. Wait. Eh, bakha phi wat diah tu ri tu diah. Siap. To bakha. Tari diah tu sabang ri. Ha. Bakha bakha ïa kine. Eh, oh, nga chu ong bakha ne namar nga khut kan ri ta ïa bu. Paralok phi dang chu ong bakha ne. Hana. Oh, swa, swa. Alright, alright. Oh, kamai. Oh, phi kai ne? Le rung le. Tamai ka swa ka en re? Ka en ka swa ka sa en re ja. Swa. Ai swa. Oi mei. Me ne ni kon, me lam boti wo, kre kwe ne. Tata. Ta phim chwa phi ong phi kan tem ta phi dih pule. Ai phi ne. Hai. Hai mei. Ni nga mut ong ïa sa kumta phi. Oh, ke black ne swa nga ta marat. Te phim chwa phi ong phi kan ong tem phi ong phi. Phi da dih pule a, phi da dih practice jong mane a, namar habu nga bro nga en ne we kon khadu u kwah kane ne ong tem de. Ni to chit cha. Eh, nga de me mynchwa khlem dih pule re long a. De man u na samla mane lam ong ruh ha yung mane ne. So en pastor so ong ba phai kai lem tu mu wei u man la be kan. Ta ka dang sa kan ong tem ong ïa ong ruh wei ta de khlem de dih pule. Ani nga suk men de nga blom ïa phi. Da phi kan re ba kana kata ka pule ka dang le da ta ba phi en de ong thrang la jong da phi de man bukit niam bukit ïa da ta nga sngewtynnat ïa phi phi se akai aswa. Nga ra ka sngew mynri eh namar ba kane baroh ka dei ka ong ïeit kyrpang U Blei ïa phi blom. Oh, phi lar kai hane? Eh, pa ngi kai hane. Oh, ta ka swa ki chu chong le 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 mne i kai te marlok chi kala kala wa khi di ïa the cha ne khi di theng cha. Eh, eh, stop pa. Ta phi di trei ïa ne pa man ka sngi. Nga da mane nga chu ïa pyntrei kai mru mala kine ki top um kine ki ïa ne chnong. Hadien no ne cha. Chim. Chim pa. Chim. O ta phi phi dei dei tu men chaj ïa nga tu karkhana bori sngi blei sngi blei nga chuji bakla nga. O phi ta chuji bakla trai. O wan woi men trei ar bari tu de u nong ha non wang nga ta marat chnong. La trei de pang wa judi yang ra tu karkhana mar nga. Chipa chipa bije phi la long esen la di alam ye tiki na rit mar ke en Sunday school tenda. Ni nui na ne bit ong kulmar ji bru ah. Nui na ne dui mane alam yong ki samla sa dui men tem ju mane sa so di cheng lia tam sible sible. En por. Ta hai khon dia duwai no namar ka la pejak la kane ka cha. Ma duwai no phi pejak la ka cha. Te duwai duwai kan te sa. Chong man di seng sa. Ne te la. La wai ka pyrthei. O ta bru ne ap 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 chwa pa ngan. Ngan kren chwa na bru kan phun en kam trai. Namar uang mene nga sa phun nga tamar sa nga. Oi bedang. Oi bedang. Ani kulen network re ne yung pi sedemo. Eh apa di kren chwa barau. Oi Kamal. Me en hana? Ong en hana yung paralok me. Ei khublei shibun me ho. Se la ïa. Eh osel ïa de. Ba me la lait ong pynjah burom ïa nga me bad ong pynkhlem rain. Hane ha yung ong paralok. Oh. To to me to wa sa wan kloi me sa khilai na tu bu ong menin. To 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 to. To wa sa ilar mai kloi me nga ap la jan yung me. Me ta chu thok de. Sa khilai de me ta khor chipi to. Mama. Ta ta ta. Te nga lem na chalem to. Sap kan kupang ka swa be la lap la ksai nga sbi ong thok ma. Wam di yang bai thatu karkhana ar ko mol sa sibli am di di khor. O idea ngan chalem na ngan khut be swa ne. Ngan chok bai bu en kam wa. Kam bu phat di duwai be swa chbi duwai bam ja tari o duwai di cha tari te. Tat amen kan wari tat sdang kan wari. Bu phat di duwai nga te la. La ïap thlem te wat. La ja burom snam. Oh no. O ei swa. Ei swa. Lia. Malia ne ne khniat. Apa kan kam ayo. Lia kai. Oh no. Nga mut ang nam ne na swa. Ngong kata sngi duwai ne phi tu ung de cha ani nga sa ba biang khli ne. Su duwai nang re. Long tat biang khli duwai nang ra. Eo ni nga su ktham met ne nga sngi ïoh ki bari tong duwai. Ta long phi da biang khli kumut jar o phi bam rat. Ei ei jar o phi le rat. Bam di ta duwai long. Ta ta di ung duwai nan di. Ni phi duwai duwai re mi chong swa. Ta ta ngan sa duwai nga ya. Ta phi da lia kai hanel ndet ndet. Ta phi da duwai re ong ma kumut nga. Nga ïa. Nga sa duwai ne. Ïa pynthirat ti sablun bu ong chikla. Ene hai. No. Imat kadang kadang. Ban kynmaw ngam kwah. Ban klet ngam lah. Balei kumne ka jia. Hai ta duwai nga. Amen. Amen ma. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Ma khon ta sa nang lum no phi ne ki pela khon ha. He ta pa. O tiong bam en rat le kan. Kami di chim la tiong bam. Eo me kut na la biang lang bam la kadang la sa. O bam bam ne seli bu dong bon se bam ma tin chim bon ngam ta. Di chim khon khe khe di chim. Eo la biang la kut na a phi dang dang kam phi swa. Ah, nga la biang la. O ta la biang la me. Ta blom swa sa nang ïa chong phi hau. He ma me he ta ta. Se nga mut dei la chwa ti kper ne nga mut dei chiri ti ki syiar ki la thngan la ta kita la donkam aiong bam la ne ki syiar bapli la thngan la la sngi la la kata ha sa na ïa chong phi. Ni ïong la bit phi ne. Sa da pynpaw tang ïong la bit. Sing ne kai ta bu bam ong bam sa. Ni ïong chi chalaw ne chapran sa ngai ka mei akwa. Chapran ni ayung samla la jong habu nga la bit thngan sam ta long phi ai da ong bam da ai da jaklang lam ne. Baka. Ni ta sama hai. Ha na di rana pela ya. Ya. Di persan jam lo ya. Ba nga sngew ïeit, ba nga sngew jan. Tang ïa phi kein ba nga tyngkai, ba ngan don lang haduh lashai. Bad no ïa phi ngan pynïaha. Ka suiñ na jrong dang hap u slap. Ka dur u bnai u dang. Ei Blom. Oi. Phi na da dih aseng re ma kane la jong ong phi ïoh ti samla sa da smat dih aseng. Sa da jikan sngew bha ne ti samla phi ne. Sa nga de la jong dih aseng ma kane ma na sngi Blei wa jot ko samla ne sa da buaid. To nga pan ïa kharla. Phi sam da la ak ïa nga mynshuwa. Tre da la ak ïa nga mynshuwa. Kata la chna yung la. Ïoh la bat khon. Sam da la ak te mynta chok snan musnan nasib am. Sa kan tana chok ïa phi nan de. Mai lot ra ba itu samla nga. Mai lot nga. Ban chok phi ïa nga kata. Phi la chok samla la. Tawa nga. Mynta nga leh warat ïa phi. Tawa don bok tu samla phi mynshuwa pynchok khon kran dei. Pynchok khon kran haba i kyrthup ar nga. Ngwar leh re. Ngwar mynta at samla mudi at na sa. Mar di men khon tymmen san chi. Yung wa. La biang ta kati wa kam la en chi. Tynang nan phi hap kai riang la na chi. Ngwar de kot. Chu bat liak tia ko bit. Ta diang a khut wi wi pha ja daj. Khut ta wi wi. Put la jong ra thit la phri men 10 tyngka. Ïa put wi wi re. Phi ïa la ak ngam cha. Ta mudi na mai. Nga mudi kai ha siaw. Ta phi di nu no re. Ew nga mudi mai long ngan ap ïa pan u bat i lari mudi di peit nga khlaw. Sa chong kai ar ka bakha. Oh nga mut le phi ta sep sip le phi re me seng ha te chnong i. Haba nga sngew de ong ka balang chnong phi de ka man ïalam ïa seng ïalam u roi. Phi de phi kan ong haba phi de man ong ïalam ïong ki samla. De karat de mei. La step sa ka blei e e re wa namar chi mudi peit men chitom. Di peit pkna de u ne ha te chnong. Ong pan mar chapti u sa lap ïap nen mar jai kansar. Nga de e wa se kynduh de e re wa se kynduh la tha wei por bara. Namar ba ïa ka bynta ong nga la ong la balang ba wat pha bujli not wei bru na. He, kam jla mano kai Blom phi la dei ta nongïalam pynkhreh ong ruai. Habu ta dei aseng wa joi jiu re to ïa aseng ha balang. He, akam u dei alam la ha balang phi akong. De ta de nga la mudu re nga ka de kam Blei phi athok lem ne re. Kan ka dei cha de re karat nga. Ap dei mar chnong ap phi akong nu ba. U dei re tot mar chnong. So mar jan. Ne de sibdei sibdei nan de bon u dei ap kyrkhnai ki bru se ki ai bala ong. Ta da dei re ym ta wa u dei khawa do thlei de kte ong ki bru. Ju en yung wa re du siat se ma khlaw. I wan yung sa lamit lamit. Dei aseng nwe de tata yung mane da ji snai wa re. Phi ra thaw le re. Che dei aseng re ngwar. Thok e re Blom phi nan de. Ta dei aseng ju e wa re hana dei aseng. Ngwa lar bet ngwa chikala chi chi bnai. Chikala chi snem o da ji wa re hana chikala chi bnai. Thok ma ngi jere kong nwe thlik ba nwe. Oh pleng la dei hok non ong kpa ti chikala. Ong ji karkhana ka da dei hok te ji ju karkhana. Ka tang lam aseng ong phi ta chung mane ka dei lam aseng chikala chi bnai. Chi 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 nga da nga la kan adu kata nga da ngeit warat. Lait sngi kata dei rat benang i mo ya chung chi benang i chi nga ha chung chi i pho nga ta ya swa. Nga cha warat ya swa bendi ya marjan ar phi bni kai ar phi. Ka bha bani ka ba ya chong ar phi ka mat kai single soben soben be tuat ka wat kai po ho kai enjoy tu. Chi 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 phuit ka ru kai ba na chong ne na ri no. Jiji phuit ong khlem akor ar phi de jiji anan dak su bam siar. Tu nga sa ïoh kia lot no. La du khon tymmen basan. Nga tha sa mo ta khmat chiliang te de. Ma tha da chlan. Kap. Oh no. Kap bait. Ai mo chi thah sa ja kwah. Thah, thah da. Khlem. Thah, thah wut, thah. Boi pynchong nga thah beit beit beit. Thah, thah da. Kok cha. Kok cha, oh. Kok cha. Ah, ni krit la le. Imat ka don ka daw ban kynmaw ngam kwah, ban klet ngam lah. Balei kumne ka jia, balei ngam lah ban ïohthiah. Imat ka don ka daw.